Shisin pat nakaliang jonga Good News TV ni ai ku Blei yapi barok ki bapet ya gani ga program jongi hagani ga step but ni ai ku Blei yapi haga kyrteng ka jong U Khrist ngila ya gani ki sngi daga jingalam bat laga jingloring kat ka jong Blei but habo Blei ula penyo pat hangi ya gani ka sngi ga bathamai tungin ya ringkat bat Ka Ktien ka jong U lingba ini jingpuson iba lyngkot hagani ka por bat ka jingpuson hagani ka sngi kalong ya ka bangila mynsiem na ka jingrwai Salm ka ba shispa nyo ka dekot ka ba arf nyo bat arfufra ka Salm ka ba shispa nyo ka dekot ka ba arf nyo bat ka ba arfufra bat lingba jong kini ka dekot ngakwa ya ka bangini puson laning ini pet lyngkot ya kani ka phang pedeng God hears us in distress. God hears us in distress. U Blei usha skor yangi hagi jing e. Skap kani ka Salm ka ong ya kani ki Kentien Salm shispa nyo kerkot arp nyo arpu pra. Kia ki lingwit bat kia shen kumubuad bat kim don butchu hangta kia linyar hautrai halaki jing shitom te ula pinmi no yaki na ki jing jenjar jongki yaka jingthmu jongka balang don shibun ki basngothu bakla bun sin ki briu haka balang ki don yaitu i jing snow long hok i jing snow long kut ni ong Ka Ktien nong way holier than thou attitude lani ta i jing snow i bangi snow long kut ni snow long hok bat kata ka di ka baki briu teng ki badan po ka balang ki snow yala di baki long kham kut bat ki long kham hok bat teng ki snow ba omlong ban ya day bat ki bana shabar jong ka balang ba yo bitngit Ka Ktien ka jong U Blei ka pengen mau yangi haga shiti ka jong Paul shiki nong room ka nong ka balai ka kot ka ba arfulai kong barok ngilong kinong pop bat barok ngila le pop ngila du le nei ya ka buram ka jong U Blei dan pat ki briu ki ba yo i ya ka balang kum kata ka jaka ka ba kin yo mat ya ki jingkirku ha ka ba kynja do lani kin yo mat ya kita ki material blessings ki jingkirku ha ka ni ka do kini kilong ki jing snothu bakla jong ki briu shapang ka balang larangi persang ban jubab ya ka jingmut jong ka balang ha ki Kentien jong ki navy lani ki shipai duriao ngila ban ong baka balang kamdei ka worship lani kamdei ka jhat ka banya khund penban ka balang ka de ka lifeboat ka balang ka de ka lieng ka ban ai ya ka jingim ngasngong tanat ya kata ka definition shapang ka balang ngasngong tanat ya kata ka jingbatai shapang ka balang baka balang kamdei ka jhat ya ka banya khund ka balang hapdeng jong ka duriao jong ka ni ka perthei ka balang kamdei ka jhat ka banya khund penban ka de ka lifeboat ka de ka lieng ka ban ai ya ka jingim ya ki bei pat ki brio hakani ka Salm ka banyo layat hu ya kita ki brio ki badan hapdeng jong ka duriao bat ki badan hapdeng jong ka jing at pelung bat ki badan hapdeng jong ka jing shepting bat ka jing snokut lat jong ka jing im kim don bor shu panchin shar ya ka jingki jong ka ka lieng Henry ka way ka ba kilale ong ka ni ka Salm ka ba shispa nyo hagad kot ka ba arpu pra ka way ka ba kilale ka long bat ki ong kum ni hangta kila linyar hautrai hala ka jing shitam hapdeng jong ka jing snokut lat hapdeng jong ka duriao hapdeng kita lieng haba kila snokut lat bat kim tip shanukin le Henry tang ka way ka ba kile bat kata ka long baha ka jing shitam kila linyar shautrai hangta kila linyar hautrai ha ka jing shitam kisngothu bakimday banshanya alaga jong bor Henry hapdeng ka kutlat kila shulin yar show try but ka basnotnat ka long ba try ulayo snow yaki ulayo snow yaka jinglin yar jongki
ban hapdeng jong ki jing utrai ula pelat yaki snap kan ga khot ka bar pra ka sam ka chispa nyo ka benta ka shadien jong ga khot ka bar pra ka ong yaki ki kentien di ula pen mi no yaki na ki jingjen jar jong ki par banget bait kini ki ba u David hagen ka sam ka chispa nyo ong ki dan hapdeng jong ga jing kutlat ki dan hapdeng jong ga jing no mynsiem ki dan hapdeng jong ga jing du jingkermen Henry tanggaway ka ba kilen nyar siya utray na kata ka jingjenjar ka jongki. But ong gani Ka Ktien ka jong Blei. Bau Blei ru ulay o snow yaki but iki jinglen nyar jongki. But ula pelat yaki na ki jingjenjar ki jongki. Kani kadang lak banlong hadu menta meneru. Ka Ktien ka jong Blei kam sim la ong yangi. Banginom ya kendu ya ka tem ka serngiu ka jingyap. Kumba David ulayat ya ka sam ka ba arfulai ka khot ka basaw. Ka Ktien ka jong Blei kam sim la kular yangi banginom ya chu ya ka ni ka tem ka serngiu ka jingyap. Lani banginom mat chu ya ka jingye Henry wal hapdeng jong ka serngiu ka jingyap Ka Ktien ka jong Blei ka ya thu yangi ha ka sam ka ba arfulai ka khot ka basaw bau Blei udon ringkat bat ni. U Blei unam kentat ya ka jingyam jongi. U Blei unam kentat ya ka jing ut jong ki priu jong u un snap yangi habangi hapdeng jong ki jinge hapdeng jong ki jing jenjar habangi nginang ban len yar shu Blei ban ut shu Blei ban khot kerpat yo Blei u Blei unyo snow yangi hapdeng jong ki jinge ki jongi ki para banget bait hapdeng jong ki jinge ki ba pipi mat hatu pidang ya sharum bat shaneng kum kita kiba buat kum la ong gani ka sam ka ba shispa nyo ka kot ka ba arp nyo hatu pirang ya sharum shaneng kum kita kiba buat ban wat ya ka jingarap nangnu ba ka jingarap jong pi kan wan na pleng jo kita ki jinge pirang ya sharum shaneng kum ki bri kiba buat kani ka por yang ngapa dia pi bangin kmi show Blei bangin nyar show Blei bangin ut show Blei bangin shanya bait tang ho Blei wala pdeng ki jinge kiba bon ki bangin ni ban ya ling ba Namar ba un snap yangi. Habangingi ud. Habangingi yam. Habangingi linyar siya u. Kan mau ba kum ka balang ru. Ngidon kam kum ka balang. Omban long ka jhat ka banya kund. Ka balang ka de ka lifeboat. Ka de ka lieng ka ban ay jingim. Ay ba ki briw habakin wan siya ka balang. Kin mat ya ka jingtengan mynsiem. Namar ba ka balang kalak ban ya lam ya ki show Blei. U Blei u balak ban yo snow ya ka jing ut ya ka jing lenyar. Ya ka jing yam ya ka jing pat do nut ka jing ki brio. U Blei un kerhu yang aba ya pi ngam tip ka jing shem ki jong pi. Ngam tip ka jing kendu jong pi ba pi di benya ding ba. Henry la fi lenyar show Blei ha ka ni step. U Blei un yo snow ya pi. Bat un pelat ya pi na ki jing jar jong pi baro. Ngini pendem haga jing doai. Ka jingo ngi ai shame ko ken rat ba iet. Melong u Blei u ba snow yang i habangi khot kerpat ya me. Haga kitab Jeremiah lai pulai lai ma ong tu khot kerpat yang atangan Ka Ktien ya me. Bat ngan snow ya me bat ngan hikai ya me ki ba kraw ki ba mem tiap. Try rap yang iru haga ni ka step. Bahap deng jung ki jing ki ba bon ki bangi ban yat ling ba ya rap yang i bangin supai tang shame. Bangin len yar shame ko try. Na kita ki jing ki bangi ni ban yat ding ba. Na ki jinget ka ba scam ba melong u Blei balak ban pelat yangi. Na ki jing jenjar ke jongi baro. Shim yangi ya lam yangi limba gani keski. Bahap deng jo ki jing jo ka jingat dinti. Melong u Blei uban ni rap uban pensat bor yangi. Sngow ya ka bangu haga kyrteng ka jamu U Jisu ngi duai. Amen. U Blei un kerku yangi. Na ka benta ka buram jongu. Amen.